Shukor nakaslem jong unong san hima. Kumbashi spatam ki brio ki lamen saw na kajing bethay jong katendong bo gas kabalapur syaki katu katni ki yeng ha kanong ba kabahe tam jong ka Malaysia hakula Lumpur kabalapun mi ya katadem kabarben kabala kiyo syasun beneng ha kasni baar kawai ka yeng kababon mala kabadan hajan kaja ka bo gas Haputra Heights jong ka Kuala Lumpur kalakem ding ha kabala la banyu i na jingai kabala ne hadu katu katni kenta Kate ka jingja kalaja ha ka singi syuti ha ka baki muslim ki badai ki babun pat ha Malaysia ki rakhe ya ka it ka company umpniang jongkari ka Petronas kalaong baka ding kelas dang na gawai ka tendong bo gas jongka ha ka por prabajesh 4 minute min step par hadian lapan kan ria no ya u ban lat na ka jingpur shaki wei ki jaka kisaw kan dai tili ki yeng ki badan marjan bat ka ne ka jaka kila sha penjulor bat shispa khat arngut ki brio ki lamen saw ha ka ba hendru pulai ngut la ra sha hospital namar ka jing shitom ring min siem bat kiwe ki jing min saw ong deputy police chief ka Selangor Muhammad Zaini Abu Hasan ha ka tanat pathai ko bor jongkari bernama Menteri Rangba ka Selangor u Amiruddin Syari ulo ong bakatanat pelep ding kalapan kenria ya kibrio ki badan hajan kum kala jeda bat on pha sa ashwa ya ki ha ki mos ki badan hajan hadu bandala bante lakam ya ka jinglong jingman Kidor ki jong kate ka tadem ding ka berben kila paw ha ki social media ha ka bakila don ki nong shnong ki balaong bakila sngo ya ka jingki ka bajur ha ka ba ki jingkhang ye jong ki yeng jong ki kilaki uli wengken ubala ing ha ka gajat ka diang jong u ulo ong ba ula kendet ha ba ka sat jong ka yeng jong u kala khlem bat pen pra ya ka kali jong u ka ba yeng ha phalau jong kate ka yeng ngala mari ashabar na ka yeng henre ngala ing namar ka jingkhlut ka bami na ka jingplu hajan ka yeng jonga ulay thu ha ka bernama uway pat ulamen saw ubala tip kumu andi ulay thu ha ubernama ba ulamari ashabar ka yeng jong u ringkat bat ki khun jong u haba kila sngo ya ka jingki bat kila yo i ya ka jing bethei kumba shispa mitar kata kalong lai spa arpu praput na jingai ngala ban say tang ya ka kali shabar ka khun jonga kadang khat prasnem ka karta kala men saw na ka kjat haba kala hap kat ba kadang kiu ya ka jingkier namar ka jingkhlut ka ding ulong ka Petronas kalaong balai tili ki jaka bo gas lakhang kum ka jingeda wat lakim shim la sha kta bat ka jing tokit kadang ya chkmat